Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kaseng Nyautrap National Youth Front Southeast Circle kaladawa na o Director jong ka National Institute of Technology SORA ban pendo no mardor ya ka jingitre lang bat ka kanhon security kabakerteng ka Northeastern Security Service Private Limited ka HNYF Southeast Circle kalalet ban ya kendo yaw he ka NIT ban pa ya ka Dorcas da o General Secretary jong kaseng ka HNYF kala keno bakane ka company security kalale yaki kambian da kabakentat ya ka kendon kariti senchar jong kari bat ya karukom trekam jong ka imlang salang ka kenhun kala keno bakane ka agency kala pendon kambakla ya ka license ka balapalat ya ka jingsha ha ka license trekam kablayo na ka KHADC namar ba ka net sora ka don hapo ka jaka hapo ka jing senchar jong ka kernit ka bahanriu kaseng ka penpau ba ka jing don kani ka agency ka penkenya ka hok bat ka board jong ki judgment riu retpat kamat ka ba kongsan ka long ba kani ka agency kala trekam klem dayo ya ka jing bit lani ka no objection certificate na ka dor bar shnong ka badai pet ya ka than ka badai kariti ka balati kana bha ha ka jing senchar trairi ka kenhun kala penpau ba ka jing beteng ya kani ka agency ka long kum ka jing kentat ya ki kendon jong kari bat ka jing pet kenpo yaki bor jong ka dor barsnong kumta ka sengkla dawa baka nit ka day ban pendu no mardor yaki contract bat kani ka agency ban penlong ka jing toket ka babanya halor kani ka kam bat ban penti kana babaro kitanat ki bay trailang bat kanit kidi ban bot yaki an bat kiriti dustur jong ka jela ngikmi lenti baka tanar puli kan syem ka senjam ka bakloy knang banum penmi ya kanu ka jing klumar ha ka than lakdaw ka HNYF lembaga appointment letter ke bagi labu ya director di temata kasni ka khat doktorik banai banikong arajar pendru ngilawan ban dia hang ni hapo NIT na ka jingbom don jong director ngila nilai yo ban ya kendu ya register officer ya ka ba ngi nak le kaseng nila dawajur halor kini kimat ki bangila mention ka kum kani ka memendom ka bangila ay ki mentang kasngi di halor kani kemat ka bangila keren syai ba nak kalian kaseng ni dawa ba kita ban terminate no ya kani ka agency kani ka next agency ka ba larung hang ni ban pentrai kam kum ki SG ya ki security guard namar ba kala misuse ya ka trading license napo ka KHDC but nila keren ru da ka syai ni ba ya ki nong tray hibat tray kum ki SG hang ni balada kani kanes kala sya terminate hakani ke nakani ke NIT ru kim dai bandu ya ka jing ya ka nong joki ya ka bakila trai mentak benai pat ngila keren syaru ha ba ya dai bat ke NOC namar kat kum ke jing kendu jungi ya usoda jong kani ke ilaka sai sopen uklam simla ai kani ke NOC lembaga ya kani ka agency bat ngisotu syahi ba klam ke NOC ka kinum yo hiru ya ka trading license de bat hakini kijing ya keren baru kacing pensyai kaba hari ini ka discuss meeting menta ka bang ya kendu ni register officer kacing pensyai kaba ulai hangi menta ka sengi ka bayadai bat ka trading license ba nakaliang jong ka disconsider kalawan mi menen de kendin insyu keren syai ka de halor jong ka ni ka certificate kajing keren jungi beta kajing keren kajing aji persyai halor kani ka certificate ka bambut ba nakaliang jong register officer hang ni uang ba kamsyamla submit ya ka trading license la submit ang ya kani ka certificate na kata-kata ba kani ka nes kayo ban rung bat penyat kam hang ni hapo NIT din nakaliang jungi ngisoban keren da ka basya syapo ka KCDC bat hakajing ya keren ka bamentahi kinong balada issue kum yakini ki jai certificate kidai banda mention ya kajaka ka area ka ba kinu ke company ki wan ban tray ki company ke banabar ki wan ban tray hakani ka jaka akini kinu ki jaka bangat apo ka sectional area de kani ka jing keren syu ka bamenta ka bangila ya keren syai bat kaladon ru kajing kubur nakaliang jong nakaliang kani ka meeting menta ka bang yadon lang habang ka bang ilayasan lang hang ni kamu buat baya kani ka agency kinsa shim
Consortium ban pej benia ban mi benia nakaliang juga NIT bat lada kambiang kat kum ka reply ke bawah na diskonsel ka clarify ke bawah na diskonsel ka bakim biang shisha ya kata trading license nakaliang jungi ngilakan tu ba hapo haka jing ya keren ba hapo jung ni benai kidai ban terminate no ya kanika agency tabat haka ni ka jing tho klam simlai mention ya ubenai namar nakaliang juki kila kubur hiba lada kelak belong ruh haka sitayau atayau bakin terminate ya kanika agency ya kanika nes tina nakaliang kaseng ngau ba ngidap hi da kajing ngau komen namar ba ngau kumbang ilayo ya ka jingjob hakani kasengi ka bamenta namar ka jing kubur jong register officer warshim kia yakini ki baro ki jing le fraud jong kani ka agency ka balayo banwan rukli hangni hapo NIT menteri kum ki ban menteri kam kum yaki SG security guard namar bang nakran syar halo jong kapisa ka ba ngilakran lembaga media hakipor ki baladap hakini kisengi ki ba ladap ki banglawan ban ya kendu ya CEO jong ka ni kanes jong ka ni ka agency ya ka ba ulah kubur ba unum shimshu shitengka ni spia ru nakini ki SG ki badan hang ni te ngilas ngotu syai ba ki jing bakla ki babun ki ba ka ni kanes ka yai lai ki bla penken ya ki kendon an jong ka snong ki bla penken ya ki kendon an jong ka district council te ngai skam ru ba ka district council kan simkia ban kanum isu ya kini ki trading license ya kinu ki agency di banabat kini ka mesti cipa ini ba lada ki agency